Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Kine ki long ki jingpynbna kiba ïadei bad COVID-19. Mynta ka sngi, 3 tarik u bnai September 2020, haduh 1 baje mynsngi. Ki case kiba ngi ïoh thymmai mynta ka sngi ki long 109. Na kine ki 109, hapoh East Khasi Hills ki don 78. Bad na kine ki 78, 10 ki dei napoh ki Armed Forces, Paramilitary Forces, 68 ki dei na kiwei kiwei. West Garo Hills, 15, phra ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, bad hynñiew ki dei na kiwei kiwei. Ri Bhoi, 13, West Jaintia Hills iwei, South Garo Hills ar. Ki case baroh kiba long active kyllum lang ki long 1220. Na kine ki 1220, hapoh East Khasi Hills ki don 833. Bad na kine ki 833, 173 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, bad 660 ki dei na kiwei kiwei. Hapoh West Khasi Hills, 44, Ri Bhoi, 84, bad na kine 84, phra ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, bad 76 ki dei na kiwei kiwei. West Jaintia Hills lai, East Jaintia Hills 23, West Garo Hills 121, bad na kine 121, na ki Armed Forces, Paramilitary Forces ki don 75, bad na kiwei kiwei 46. South West Garo Hills lai, South Garo Hills 21, bad na kine ki 21, 11 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, bad 10 na kiwei kiwei. East Garo Hills 83, North Garo Hills san. Kiba la recover mynta ka sngi ki long 75. Bad na kine ki 75, hapoh East Khasi Hills ki don 58, 38 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, bad 20 na kiwei kiwei. North Garo Hills saw, West Garo Hills 12, 11 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, bad iwei i dei na kiwei kiwei. West Khasi Hills iwei. Baroh kyllum lang kiba la recover haduh mynta ka sngi ki long 1393. Bad kiba khlad noh ki dang ki long 13. Ki sample kiba ngi phah test mynta ka sngi haduh 2 baje mynsngi ki long 93,817. Kiba test negative ki long 90,516. Ki test report kiba ngi nang ap haduh 2 baje mynsngi mynta ka sngi ki long kumba 675. Bad ki briew kiba rung shapoh ka jylla ka jong ngi haduh 2 baje mynta ka sngi, mynsngi mynta ka sngi ki long 33,009. Ki case kiba thymmai mynta ka sngi ki long 109. Bad na kine ki 109 hapoh East Khasi Hills ki don 78. Na kine 78, 63 ki dei ki high risk case, 10 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, ar ki dei ki ILI case, Iwei i dei SARI case, ar ki dei ki health workers. Ri Bhoi, 13, hynriew ki dei ki returnees, hynriew ki high risk, bad iwei i dei i ILI case. West Garo Hills, 15, hynriew ki dei ki high risk, phra ki dei na ki armed forces, paramilitary forces, iwei i dei i returnee. West Jaintia Hills, iwei ba dei i truck driver. South Garo Hills, ar, bad kine baroh arngut ki dei ki drivers. Ki case kiba don hapoh ki hospital bapher bapher ki jong ngi ki long kumne. Ha Civil Hospital ngi don 25 ngut. Hapoh RPHS Hospital 16, Tura Civil Hospital khyndai, Ampati lai, hapoh Resubelpara hynriew. Baroh ki long 59 kiba ngi sumar hapoh hospital. Hapoh NEIGRIHMS pat, 10 ngut. Kiba sumar ha ïing haduh mynta katno ngut ki don? We don't have the record exactly how many, katno ngut ki don, ngim pat ïoh ïa ka record. Namar ki don kito kiba sumar ha ïing, te ka shnong ka don, ka ong ba kim biang ki jaka sah hapoh ïing, kim biang ïing, ngi hap rah biang sha Corona Center. Te ka don ka disparity jong kine ki figures. Kine ki high risk contact ha Shillong, nangta hapoh Ri Bhoi. Mo ngan pat ngan ong ïa phi hapoh East Khasi Hills ne mo. Nonglum, Mawlai Nonglum, GS Road, Nongmynsong, Ri Bhoi, ki don, ki dei napoh Patharkhmah, Down Gate Nongpoh, Mawdiang Um, Nongthymmai Umsning, Umjarasi, ka East Khasi Hills pat Laban, Police Reserve, Lower Mawprem, Mawbah, Wahtabru, Anjali, Salupara, Demseniong, Jail Road, ki don kiba wan napoh Nagaon, Assam, ki don hapoh NEIGRIHMS, ki dei ki high risk case. Upper Jail Road, Rockwood Cottage, Laitumkhrah, Langkyrding, Milton Compound, Bishnupur, Upper Shillong, Raid Laban, Nongthymmai, Happy Valley, Nongumlong, Golf Link, Stand Jeep ka Paltan Bazar, Dhankheti. Te mynne ruh ngi leh ïa ki test hapoh Police Bazar random. Ki don ba ngi ïoh positive, ngam pat ïoh ïa ka report haduh mynta katno ngut, tangba ki don ba long positive kito ruh mynne. Ha, ki don kiba napoh press kiba ngi leh mynta ka sngi. Kito ki don ar ngut. Mo. Te baroh ar ngut ki long negative. Kine ki long ba ki ïakynduh ïa uto uba long positive. Ba trei lang bad ki 24 tarik ka last ba ki ïakynduh. Te ma ki ne da dei ba ki don ïa baroh shi katta ka mut ka la dei ban long ïa ki, ngi la test ki long negative, ka mut ka la sah negative. Te ngi la ai ki, ngi la ong namar ba phi ïakynduh naduh 24 tarik te wat leit pat wan mynta, phin sa wan pat hadien ar sngi. Da la dap 10 sngi mo.